Ani ka step ai ko beli sa isin PBBW ki prasam la bat kilong kimi kilong pa ha kerting bat yam tam jung tra Jesu nuk tim jengi ai ko beli step basuk bakamen pi maro ini step ko yung masyakri lang try bro shisi ini ga step yo banyorwai lang bangi kat tu kat ni jing rwai kharas ko yung rwai lang bangi kaban ko yung rwai ka jing im dan pen thamai ngai ba ro ngi la long jing thang thamai ka jong trai ni step tu yo bani yeng lang ki bos yang rwai loi kila banjing lang bat ngi kila banyarwai lang bat ngi ba kila berpet ni pun screen projector kila banjing lang bat ngi yang banyarwai
dalam nadi kecing tha kejong belai inam lak bandon hai kecaka kyo ba syakri yo trai tok menyo ya so yang bani ka tu jing rumai sai sing kejong tu ya lam atrai tu sya skor kitin kejonga kini kejing rumai bala thawi bala samla jingi iba yang slur dikidewi mo mithu iba yang slur de ini ba yang banga de ba yang slur de iba yang slur tengker pat phi sen baro kinoi lui pra samla ni kelong kimi kelong kupa ki ba suong long lai loi phila ban ye lang ban ngi ya ban rawai ta ka borom jong trai học trong mình mắt cao một raha tầm lòng của ba chân ai tôi làm atrai lên đi cao học trong mình mắt cao một raha tầm lòng của ba chân ai tôi làm atrai lên đi cao học trong mình mắt cao một raha tầm lòng của ba chân ai chính lòng con cho nghĩ tôi làm atrai
yang yoro etrai. Yoro etrai. Amen. Yoro Yesus ke jing rai jing ini ke setiap ke jing rai gum mani yakul lang berat. Saya sih ke jing rai kepala tahu di bak di mas gasinga. Di betam ya kalit kita di babak di mas gasinga. Ayo boleh bagi para selamat jungi. Hang ni boleh ulah ayah kasap ki, bat ki ayah kasap ke babah ki lah saya ke jing rai ke jongki. Ya peding jumpi para samlain. Lebih dur kedon kasap kono konoruk. Wadam tengkai kasap ke bawah boleh IP. Demi jika ai bat ngi ko ai pi prasam la da pit le pidan kan no jing roi ba thamai ma pila ban ai ngi pila kan tak ngi sit ketri ikong mi ba film ai ke jing roi pi ki yo bangin roi ma yo roi ni ke jing roi kong ma ni khulang bron Minggu kulang rodu play Ubalabati popa punyan mani oh ngan mani Gan mani Unsawan ban sensyar baro Kung unang job ang syunang bangan mani Gan mani Sing orang dia mas dang at mi pulang boleh Akmi ukun lang rodu play Ubalabati pompa punyan mani oh ngan mani Gan mani tuan masya Unsawan ban sensyar baro Kung unang job ang syunang bangan mani Gan mani yo cross mani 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 Gan mani ukulang ron Gan mani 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 Gan mani ukulang ron Gan mani agar haben yang kiyamani Angel hapeng kiamani Ubakun milong oh ngan mani Gan mani kau siukan yang telinjun pra Kosil kendam telidun ta Tang hauni ukun lang rojo mulai Gan mani agar haben yang Angel hapneng kiamani Ubakun milong Gan mani siukan yang telinjun pra Kosil kendam telidun pra Tang hauni ukun lang rojo mulai Gan mani Mani
cukup syabang cukup yami dan mari panan ya roh semisir utai pitai alon baron mari mari dan mari hukum dan roh dan mari oh mari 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 dan mari hukum dan roh dan mari dan mari hukum dan roh dan mari Kangot ay peding jingi bang ni kaja ni kastebong shim ka jingi im jong la trai ngai lut shami sat yang ngahong poli bo kwik ni jong me ngalalong long pop bala jot bala ram abo jusu sat dak snap chu bangilong ka jing thao thmai yom ai ka jing im jingi show bale tu yom rai ni choi shim im jong la trai shim jing im jong la trai Tang lut shem na shem ki jong a ben kia shem ki jong a ben kia Kamon jing i jong mi Sayang Ben
Ashwa bangan pandai ke jing duai. Man puli nak ketien ke jong play. Man puli nak sam ke basis pak sofaar ke ong. Tu ya royo try nak beneng. Tu ya royo u ha ki bajrong. Tu ya royo u pi ki angal jo u baro. Tu ya royo u pi upad jo u baro. Pat kumjuru na kastiu Paul syaki Galatia kelenong ke balai kerkhot ke baar pun rio der ke boong namar pi baro pilong ki khon ublei da ke jinget ha u Chris Jesu namar kat kiba na pi ya ki bala pen baptist ha u Chris pila kup ken yo Chris la don uju lemne ugrik lem la don umrau lemne ubalai loj la don shinrang bat ken thai namar pi baro pi along away ha u Chris Jesu ublei nyok ban kor khuy khtien ke jong utung nyok panam ke jing twai ko pa jingi ba neng ha kan ka step jong ka singi ken kan rat ha iwan bandam ha ki gajat ki bakhoi ki bakentang ki jong mi ken kan rat ha kum ki khon ki jong mi ken try Jesu bakodor yo bandan ha kan ka ying ka bakentang ka jong mi ken kan rat ha iwan ken kan rat Jesu bakodor ban ya rob ban pandon burom mi ka kerteng ka bakrau ka jong mi ken Jesu it ya jonga ni ai ngu ya mi ken try na ma melong ublei jingi ubadap de ka jingi de ka jingai e ba de ka jingi snake ken kan rat ni ai ngu ya mi ken try na ma melong ublei jingi ubakhoi ken kan rat ha bagadi ka jingi ka jong mi ken try ka ma mela bat scam ken kan rat ha ya ka jingi ki blalet no baro ken kan rat Jesu bakodor ban ni ai ngu ken kan rat ha ka jing don kat ka jong mi ken try ha gini ki sngi ki te yo blalet no ken kan rat bat kan ni ken kan rat mela panlam mela wanlam ken kan rat ha ki khon samla jo ka district shalong ken kan rat ha ya ka bangi yo ban don la ha gani ka por ken Jesu bakodor try ba bhangi wan hang ni ken Jesu bakodor ni trong ken try ban yo ma ki jing khu ki jong mi ken Jesu bi ban dap ngi ken try ba phado man sem ko jong mi ken kan rat ha try Jesu bakodor shima mi ken try ye ken oshim ben ta ha gani ka jing sang hi baro shis ngi ken kan rat ha na do ba yalla mi ka jing sang ken kan rat ki ba yalla mi ki jing ruai ki jing ruai kerpang ken kan rat Jesu bakodor ba kham tam ka ktien ka ba em ka jong mi ken kan rat ha yalla ma mi ngi do man sem ko jong mi ken kan rat ba gani ki jing sang lang ka jong mi ken kan rat ha ken long ki ba tiang hona khmai ka jong mi ken kan rat Jesu bi ya jonga ba try ba bhanga duai na ka benta ka jong lang hi baro ken try ki ba shong ha ki ben ken try Jesu bakodor try ba bhale si don na pedeng jong ki ba wan ha ka por ringkat ba ki jing pang ki stam ki ba wan ha ka por ringkat ki jing ki ba khya ka jing em ka jong ken kan rat me metep kham bhagen Jesu bakodor nga duai ken kan rat ba ken yo ban mat ken try ya ka ju babling ba jong mi ken Jesu bi ya try men palai loi ken try kita ki jing te ki jing khom baro ken kan rat Jesu bakodor ki ba pen ki khoslai ka men sem ka jong ken kan rat ba try Jesu bakodor ngida duai ngida pen ken tang no ken ka po sa baro ha ka kerteng ka jong mi try na pedim jing Jesus Kristus na Nazareth ka jing amen Ngalai asngau nak jeng puli nak dia jeng try ke bong hero you try. Pak jeng try nang ba Syakri jeng try kong dari lin. Tu beli nak berker kui pi dari ha ka jeng try ke jeng ca jeng bi ha ka jeng puli kham tam ka jeng Syakri ke jeng pi you try. Dia ni ke puar nam ta ka puar lai puai Syakri ke mat ngene le Syakri mat jeng try. Ke ben kong ka long ben try ni ke puar tu ngene ai ngu you play. Ben kong dengan ai ngu you play nam ka jeng it pa ka jeng u pakai jing le sne jung u ya ka jing im ka jongi anget bun nangi dap teng jongi le kendu sipun ki jing kerku ko boleh la kerku ha ka jing im ka jongi nga kendu la ka jong ka jing ka jong ka jong ka jing kerku nga kendu ka jong benta ka jing im ka jonga anget piru pelai kendu la ka jong te ni benta tang khot dia pingi kong pai lang jong trai kong ki sama jong district kong ki parap ngai jong district tu ngi tuai ban ai ngu yu boleh pen krau ya ka keteng ka jong u adam de ka jing ai ka jong boleh yang a ba jangi nginem poy ka ni ka jaka kata nganu pen challenge kata mau bleu la le bahai ka jing im jonga ula pen lat jangan ki ki paro andre ka diga benta ka jonga ba jongi pen ai ngu min wan pen krau ya ka teng jong blei to ni ka puang khot yang ngi ko ke ki pai lang jong trai jong in tuai pen ai ngu ya ka jing krau ka jong blei ka jing le ba ka jong ya ka jing im jongi
ngi aingu ya mi ka try ka ni ka step ka jong mi ka sngi ka try pe ngi wa ban aingu ba pen kraw ka seng ka jong mi ka try be try na ma ka jing eat ba ka jong mi ba jing is a ka jong mi ma ka jing le ba ka jong mi ka jing im ka jong i ka try be ka try kom ki khon ka jong mi ka try ngi la ya ling ba chipun ka jing e chipun ka jing le chipun ka jing pang ka jing sistem ka pa try re ka pa ngi aingu ya mi ka try na ma mi eat ka pa yang mi eat yang i ka try mi pala kat ngi ka try yang i ka pa kom ka samla jong district ka try ben ya wan ben sakri ba pen kraw ya mi ka try ngi aingu ka try u men sim ko jong mi ka try palai lam pa yang i ka try pe ma kom ni ngi don ka try ha ka ni ka po ka try ba pen kraw man mani ka pa ngim den i show ka try ben pa na mi try ring i show man aingu ngi show ba pen kraw ya mi ka try pe try jisu pe ka try ngi da duai ngi da pen aingu ya mi si sin ka try pe ma mi long ba kraw ni ba kraw tam be ka try ya ka puram ka ching ro aingu e mi try amen ngai buan apa yang jongi hakini ka step ngi wan hakini ka ye bakentang ka try but sibun ki jingkit ki bakia dan apa yang jongi ngi wan bagi jingpang ki jingstom dan apa yang jongi wan ki jingkuslai ki samla kam tam ki kuslai ki kam ki jam ki kuslai kalawe ki ka kalawe ki jongi dreng nget bat abang ngi wan hakini ka irung hakini ka ye bakentang ka try ngi nombi thli bat wat bat kita ka jingkerban ka boble ai ngi ikerman boleh amar ngim don syuk akan dikepertain di light tang boleh wan ai yang ini kata kacing kerman yang ini kum ki samla kum ka balang bat kum ki bangit ni poro dan ni ka por akot yang ini kum pai lang chun trai tungin tuai men pan bor boleh bat boleh ni rap yang ini bon ai bor yang ini bah pedeng kita ki jing kuslai apa yang kita ki jingpang pengaruh swa bangit pui tu yang suka ban plai pi kendia dulu ngang ayat limba ka jingpang sistem modom tar ngodan ka jingpang bagi kikit ngi jong arli kelas nio matang ayat tak kecing jong play te man la ka por ngaduai ngapan bor no play ai bor nga te ka long ru yang ya pi ki samla bangin nam du jing kermen wada pedeng kita kecing ile mengi keduru dengan pan bor play bon nyalam yangi haka jing im ka jengi wada pedeng kecing cincar ki wan wada pedeng ki wan ro de nginom pai tin de ngin pai bet chaklin ti jong trai kom ka chirwa cham sem ko ong ai ngan pet tang se mi mo petra su pe jisu ngir ngin pet jisu pani ka buangin tuai in panbor ya ka jing alam jong tuai in panbor ka jing pesle ka jong bangin yai ne ha ka jing sakri ka jong i toing tuai lang ko pa jing i ba am neng ka ni ka chan ka ni ka step jong ni ka sngi ko pa ngawan ka jong mi tuai ngi wan ka ni ka chaka ka tuai i urung ka ni ka ying ka tuai ba ka jing pang ka jing stom ba ka jing ba ka jing Ulong kan ya? Ane? Ulong kan ya? ngiwa kata kecil pelat lu gina me ko patrai pe bagai ni bor jumpa man ken ton bor ko try ban sat yang ka try to ai bor ngi wi pi ko pa ken nang elam to ai bor ngi wi pi ko pa ki kon sam la ka pa wada pedeng ki jing jing jar wa pedeng ki jing pang ki jing le ki kendu ko try dalam pedeng jing ki kendu kam ka jam ko try to kur khu ma me to harap ya ki ka try ba to ai bor ya ki ka try bikin lapan lat ne ki ni ki jing ma ne ki jing ka try ka jing im ko ki ka try to ai bo man sem ko jom me ka try unyo ban betenin ti ko pa to ai bo man sem ko jom me unyo ban pen sle ko pa try ngi apa yang kini ka perthai ka padap te ki jing le ai ni ka perthai ka padap te ki jing ma ka jing masau ko try pe ka try ngi nong kam ka try ya ka sangti ka jong mi ngi nong kam ka jing alam ko jong mi ka try kini ka por pa jing ka try ling ba kini ki ski ka benang wan ko pa try ngi nget ngi da ngi scam ko pa ngelaya ban jupa ki jing duai ki ber ka jong ka try kini ka por menta bat halakata amen ni aingo yu play maka jingkurku ko jong play ya ka palang ada po ka assembly pro ko we ni pe ja kini Silong district kat ni sama ngi ladon mo kat ni la pendap ki yang meni ya ka ban ayo ban sakri nomor kecengwan ke jong piang ni ka de kam de ba jar khat nganget kam de ka jar khat de ka de ka ba PH yu play o play yu yang ni usap pelak yang ni kat ni ada de ka bangi yu play ada de bangi boleh yang ini terangin nonton yang ini cakap, nama kan tasi ke di sundi, bun ini aja ke uji cakap bandai, ni nama bangi boleh. Badan apa yang jongi pada kan ini kapor, kita jabat kita konsama, kita lihat sting pada banyak beg cakap jingseng, banyak beg cakap jing sakri, kiski kita khadu ide, ketika bentar jongi kum kinong yalam, kum kikun sama, bangin yakit ya bah dalam ta jongi, bangin wat yaki, bangin perlong senram yaki. Pakiru kini open mat lang ke banga, mapi ngi mat ya tak kecing pitkia,
ni mat kata kejepet nim tengin duai nam taki para samla bom dan lang bat ngi yang ini kepon buan apa yang cengi badan lagi balang pitip ki parlok jempi ki ja se ki den ki kenduk ke ke cengki ke cengki le ke cengki bagi kenduk atau kemudian ke bentah ke congha ke cengki kumki batip bangin duai nam ta cengki benya ba nam ta cengki tengin ni duai gerbang nam taki kon samla congga balang hi par kowe và cũng chưa nghe cần mau rồi ta khi khuôn sama cho cả ri cái chạy bên ri cái balang ngập cái này cái chừng paham pas new cái chừng ti cái pas new atau kemudian nam ta yangi bala tip you play makin duai makin iwan ta joki ta ka ching kili ngabu happy ya cái step jong ni kasmi atau kemudian makin itu aki bau jisu i jaki tong ni duai ni kupon ta joki o play ni ban jalam play ni ban aibor kham tam yangi makin long kita kinong kisenran ba ko mangayo chi kai meden bangin long ben terkam ki bakum no bangin long kisenran banyak thu iki kata kajeng iki jong jisu tong itu hain lagi ki arti ki mat nam ta ki khun sama ka palam kum ju khun sama jongkari ka jai ben rio long bakor khui ka teng ka jong mi ka trai ka ni ka jan me ki jong ski ka trai kat ni menawan lam yang ki trai ki samla ka trai pin hakani ka step jong ni ka ski ka ban shakri me ka trai di ka jing it ka jong mi yang i ka trai ba bang it yang mi ka trai ngi wan ka ni ka po ka trai ada bem it pat yang i ka trai ada bem sayap yang i kalau ka ding pna ka trai nginam ton ka ni ka jaga ngep tip la don hang no ka trai ben ring ai ngu yang mi ka trai nambar mi it yang ha ba mi it yang i ka trai mi wan lam ka ni ka jaga ya ka pangin yo pa trai ni khot ker pa de mi ka trai ta ki samla ki bam don kat pat ki ka po ka trai mi ka trai mi i ki ka trai hang no ki don ko pa trai apa dengan jengki ki kenduk apa dengan kejing kejing ile bedan apa dengan kejing pang kejing sitom ko pa bedan kejing kenduk apa kencaman sim ke jengki ka trai ngi duai yo men sim ko jomi unyo apa ta yaki unyo apa kenduk yaki ka trai da men sim ko jomi ka trai bin trai tu pas kan yaki ka trai bin tu pen skawi ki kata kejing it ka jomi ka trai bin makin mat yaki ka trai kum jo ka trai ta ki khun samla ka trai bedan ka rib ka jaj pen riu ka pa trai Iwala sakman o katrai kan ka perthei ka patrai bagi ni jing blin ka pasniu ko trai mami ka trai men yo man kata men yo man kren ka trai patrai ling ba jonga paling ba jongi bedang ni ki samla ka trai to ai ngin long ka ta ka jing shine nam ta jongki ka trai in let ka trai ban khot ka trai ban thu ye ki ka trai mo ba mi e ye ki ka trai pe trai ya rap ai bo ding ka trai to pen sen bo ding do man sim ba ko jong be ka trai akan ka step jing ni ka sngi ka pa pen kop yang ni ka bor ka jong be ka trai mentah padahal kata amen. Kita searah itu dikimat ni orang duai, kau pangin duai namta ki papang ki pasitom. Di kembang lai duai mendia mo, dan apa yang cungi dan apa yang jepang cungi di tungi duai wo play ni apa penkia, ni apa ai boy ni. Anget apa yang cungi dan apa yang cungi benar pat ki jepang cungi sitom. Bawa bang aong pi benar ngaruh dan apa yang jepang cungi sitom. Te kan mau tai me jong aru dan apa dengan cing tiapang te kembagi doktor yang ap sangkis ngi te hot doktor yang ap sangkis ngi henry ngi sakri u play by em u play by sisa ngi scam ba ki kamba ki de jong play te nam ta ki wi ru ba bangim tip de pi tip ta ya thu u play ni ba pen kya ni ba pen kya janai ka cing pang jong ki ba da dan apa dengan jong pi ro kan ni ka por ba nakam ke cing tuai pengi tuai lang pila ban ju rakyat kecil ke jompi, no, boleh sibun, tak boleh ni apa kurku, ni kebuangin tuai kacing penkia, kacing tuai, kacing dorong kacung. Kau pajungi paham ni kebuangi wan ketuai nam taka, ni step ketuai nam taka, kibapang pasidam ketuai, ni kam ganti kacing penkia kacung me kau pa, en arjas nem ketuai melalek kamba kacung me ketuai, bat nginget ketuai, ni step jangan ni ski ketuai. Iwan ang ni patay pagkata ka jingkermen ka try. Iwan ang ni ka try ba mi ben inget ba mi ben le ki kamba ka try ka jingim ka jongi ka try. Try it. Ikot ang ni IT la ka jong jingim ka try. Me to pen kya ba mi yang ha. Pen kya email ba pen kya ya baro badan ang ni ka chaka ka try. Ba mi ben kya ro ka try ki to ki badan ki hospital. Ki badan ha ki yeng ki sam ki badan kam mi ka try ka jingarap ka jongi. Ki badan kam ka try ka pen kya ka jong mi ka try. Try being ikot ya mi ka try. Ni IT hame ko pa try pin hallelujah ka try pin milong bakraw ni bakraw taman o ba try haka kerteng jung jisu biduai amen agi aingu ini ka step pengidan artli ki jingwai ka kerpang
kawe nak jiseng samla pentor kra bat kawe nak jiseng samla mulai kentar musar anggo nam ta kini ke samla ki balai sim kini ke benta ya ka bagian yo ban roi di swa bangan khot kini tengin pendam lang jing tuai in tuai bu bleu ndor kat bagi ni ke samla bagi yang hani kemat ingin scam ke roi nam ta ka buram chun tuai kum juru ai ku bleu nam ta ba spany kasandi ba yo ban sim kini ke benta ya ka banyak sam ya ka tin chun tuai tengin tuai bộ play nhiều betul kat bat i nhiều betul kopi i ya umat sim aku di trong uba ya bay yang hakini ka caka ini i kata ka cik tisan ke trong try ini i kata ka umat sim trong try try ke ga bay la pen kre ngitip la pen kre ka di jep kre trong i henry inget scam pakai jip slap pakai di trong try tengi dua rupai bộ play nhiều pan kerkur yang i yo ban ketar yang apa yang ibi piwe yang bagan iki cingrai yang bagan iki ting jong try tengi tuai saja sen ke try pi ingat tuai ini ke po ke try nam ta ka tin ke jong nam ta ke ni ke jing nam ta ke cingrai ke ba yo snow nam bagi sakri ke jong me ke try ke we ke try na ke jing seng samla ke try popon tor kra ke try bat ke we ke try na ke jing seng samla ke ton masar ke try oi ke try aingu ke try ke cipen krep ke jing alam ke try ke long ke jong me ke try pi try oi ke lapen krep ke pa try pasal bor iki ke try bikin yang ini gin yang dak jing slur ke try bagan ruai pen sawai ke kubor ke jong me ke try pi ba ke try kem ju ke pa ling bau sakri ke jong me ba ingin pidiang ke try ya kata ka revival nami ke try ke ni ke po ke try nget ke try nget ba trau men sim jemi ya lai lut ke try ke ni ke cakai pro ke we ke try banding ba ke ni ke jing sakri ke jong ke try ni tuai pengen IT no pengen apa kentang no ha ke sangti ke badan bor ke jong me menta mala kata amen de menta ngin yo sngo no ke ni ke jing roi choir de ngasu ba ban khot ke jing seng samla na pentong kra ke ni wan chakmat ke ni ban ai ke jing roi jong ki ba ke kata ke jing seng samla kentor masar
paman kasih dan penskan Jakarta Ejikku lagi badiwe Hingga bagita Dihantarkan iman syakadina Waktu sering silang kapete Ibrahim
Tungin ang lang ni kapor. Yoro utray. Tungang sa isin. Yoro utray. Ngay ngut nam ta ki ruai ni ka step jung ni ka sngi. Sisa ka long ka kubor. Nam ta jung ni kapor. Ka sang samna ka tam sa ko. Ka lag jing ruai wan cha ka wan ko kun sanga. Pagka jing ruai ni sang samna pun thol mukra ko. Kopi ka dur Jesu. Sisa ka long ka kubor yang ni ka step jung ni ka sngi. Ba bang ni jing ruai tu bli nyau ku yepi kini ki para samla ni arli jing sang samla tu bli nang ku ka jing im jong pi pak ka jing ai por ka jong pi nang ta ka jing kai jing ruai sia de pi e yu bli ada bi pi e yu bli thai pin ma ai ka por mani kai ni jing ruai tu bli nang ku yo nang lam ya pi ka jing im jong pi mala ka sngi ka kam ka jam ka jong pi pat ka jing sakri yu trai ka jing im jong pi mala ka sngi tem tang la poi cha ka pentapan ya ka bangin yo ban ai no cha ka kam ka jong trai Paginin snow lang ka jing ruai ka bas ruspa andru punyo ka jruai ka ban ruspa andru punyo ka boong la ka purthai menta phim yok siar lamne rupa bat pidai ban im tang bit malum mala dukan mau kumnu kupa ikisim beneng bau pusa lam la jingkit ha utrai e no hangta lam la jingkit ha utrai e no hangta tu shania wat atatin unyalam ya pi unbitin lam la jingkit how try in hangta ka jingrai ka ban rus pa ru punyo minya ban rai ter kini ka jingrai ba ada dap kini ka jingrai ada soba e ban khot ye kong memorial kasnga ya ka ban yo ban wan chakmat ya ka ban yo ban tuai nam ta kini ka jingai ko Love the chicken, how
Doshanya waran natin Punya lang yakirutin Abla chikin hawat rai inonka Abapor sa lalaway Ching lang tem nagkalapoy Medyo pika kung nakusay kamatyan Unang raino yatim Hado ba kutun yatim Ang nachikin hawat rai inonka Chicken out right in on Tôi đuổi nâng tay cái gì cũng show. Au blay buk pa jinge u bahabneng. Iwan hajan jo metrai kan kanta jo kan step. Abai malapala iki khon samla jo district Shillong. Akam ya bandon atrai kan kabalang handi paloma ba nong se. Aingo iki khon samla ki jongi atrai. Kabai malawan ra na ki jong kiram peyeng ki jongi. Akabingin don na kajing shakri lang ka jongi. Kum ka youth conference dia ban sedang do diga singi tade baji kai menen baro shisngi pada do ga kleb man atrai karabe duai nan ki khon samla juga district ka jongi atrai but scam ki ko pa atrai karabe na tep atrai chi sobe ka perthei ka bakkan riang bar ka mutlop ko pa atrai chi sobe ki bon ki khon samla ki jongi atrai ngim yo hi ki bikin don na ka youth conference atrai karabe Kijing bang bekijing sngobha jong kaperthei kite ki khom me ke jomot ke jeparkhat ke jongki ngadua ke ne ka step atrai ya ke jeng perlai lo ke jome na ka bata jongki aba ki don na ka no ka yeng ke jongki la ki don na ke jing thia ke jongki la ki don na ka no ke jing bang be sngobha jong ne ka perthei kata ke ne ka step ko patrai krabe Begin yo I atrai ke cepak latur ke jome ya ki khon samla ke jongi atrai kerabe ngedwai atrai nam takan ke chicken show be wan ra ke step atrai nge tep atrai be memlekar khu ke atrai kerabe lang ba ke jingai ke jongi ko patrai kerabe ke district Shillong kum ki khon samla ki dan shibun ke project man pandep ko patrai kerabe Dwai to I begin ke jingai ke jongi begin multiply ke kam ke jome ko patrai kerabe kar khu ke wei ke tib laban penuh ya dan ki khon samla ke jongi ki bam laban penuh ke step ko patrai kerabe kar khu ki ko patrai jisobe Dwai begin ke jingai ke jongi ko patrai kerabe like long kendiat atrai kerabe ngering tep ha bang ada ka donot ka ba khoi ba sor ki wan pan kentai ki trai ki ti ke jome on mi no trai ke ka por ka badangsa tang tolik kato tolik minute mat ke second akaben nga soi ka tien ka jome lang bau shakriu jome wan bet ka kubor ka por atrai ngedu wai to ai bi ka tang score ke jongi bigin yo sngoi ya ka eba ka kubor jome ban kren ke ka por atrai ai ti ba kan tang ka por ka badangsa agar teng ka jamo chi subi amen Ko beli shibon ekong ya kene ka por ka bapla yo pan tuai ba pen kurkui kene kijing ai ngo to beli nyamot kurkui pi ha ka kam ka jam mo jong pi ka ba petelun ka kam jong turai ha kan ka sarkel ha ne tai la poi se ko ka bentai ka bang ni os ngau no ya ka khubor yang bau syakri jong turai ba sa sin apa yang soba ya ba spany khasandi di nanti na po balang na po nong temai di kene ka bentang ai I ba shwa bi yo ban sam tin jure o nget nget la yo ban tuai ya ke jong kai ke jong turai ya ban tuai ke jong kai jong mesti beli nget scam beli ba dar kai ko mesti ba dar kai pan ngin ba di por ba le no nget scam ru ba lang ba
kini ka kenta ka bangin yo sngo yo kubor o mansia mo yo ban te ha kini ka por ning ba jungi ba chua kata ba ba Spain yo wan sim kini ka benta ya kini ka por subaban khot ya ka musik team ya ka bain yo ban dalam arli ki jirwaya ro barmani chua ba iba Spain yo wan sim kini ka benta Yang orang yang jeng right bang, isun day, ya nga. Tiga perbi kita dan syukur, pila penpek nanti ikut berjong pek, pila punya pek perlok lang, telanda pila tiap, sampai bu kita ikut namanya ramah, kenapa dia penangkam lagi wepan. Tuh yang penting lagi ni kapoi yang berwai ni, ngalalong unong pom, balajun balaram. Ni di kejeng ini kejeng utrai, bapela yang aku ni, mengyaya pido milan kapoi. Trong ngày ami, ông la ban
berpalang merah kita Soal siapa boleh bukan boleh. Yang kemeningkong ngasengau wanaigo yu belai waingi kong kani kalat sasisin pat bangio ban syakri yu try hagan ka step kadi ka sengi jo jong try ni wan uslap nem step ringi i ka buram ka jong try pi kum ki kun samla ki prabanget ban mangilang baro ngi ban poisuk sakani ka jaka namar bu try udan ringkat ban ngi ngi scam kum mangila duai pila duai ya kani ka step ublendor kat ban ngi un kur khui ngi kani ka step ngai kublei kerpang yai pastor umeka lang sti ben ringkat ban ngi belong pastor in charge jong kan ka balang ka jing don ringkat ka jong pi kalong ka jai mesim ka bakrau kumju ikinong trei jong ka balang klam da jer kerteng ya ki riurang ba na ki balang baper kerpang ya ki long kpa ki long kmi jong kan ka balang ki bala sim ya ka jingkit khli ban yarap ban support ban kershan Iki kun samla jong kani ka balang ka bala pedang ya kani ka youth conference kani ka snam. Ka jong kubale bekerpang kalong yapi badi ki jing trei ki jing penbet penbiang ki jong pi baro oble unda kerku ya ka balang. Ha ka jing yalam ka jong pi no ai jing start ka jing syampang. Ni ngai ru ka jing ai kubale bekerpang ya ki nongkit kam jong jing sing samla district Shillong ki ba la ai ngai kani ka lat ha ka por bagi man kren ban ai man nyethu man pasiau man pensngo bang yo ban sim benta bat pi kan ka step si bentang la sngo artatin namar idan ki pat ki kam re aingo yo blei kan di ka step ko blei lop aingi ban ngangit skam kam di ka jing jarang khat kam di tang kata ka ban pendap ka program ka di ka jing alam ka jong blei la pen ko ngo ku blei sibon nadu i chairman the secretary kinokit kam baro kerpang ya pi kum ki kun samla jong ka district ki ba pilawan kan ka step kerpang nado mencisngi pila syak sitom pila sacrifice ka bor ka jong pe pila jit ban wan kan ka youth conference amde na ka benta ka jimentoy jong norong no nre nem ka banengkong ka de yak ta ka jing dawa ha ka jingim ka jong pi ba pi kwa ban syakri khambha na benta ka kerteng ka jong tra nginget scam pilamat ki jing kerku Hakin iki artali kesengi khamtam menen kesengi play keren sebang ke team kabala bu ngalong ue how Chris ringkat be ke sub team ai ku play pi baro ki bonan ke jeseng ki kon samla shenrang bat kenthe bat ki long kemi long pa kat ki bangila men don ke jeseng ke kerteng ke jung tribe unong pem ba i jong i u Jesu Chris iba geri iba longro uparalok jonga Ngiran ruh kawi ka ministry rengkat bat i ngasu komen bi on yalam ge seng ngatip bhai ka jinglong ha ka jingem ka ju ikerpa ka met ka ju ko mai lai tho ngila duai ban nge ska mo bole pen khia om de tang i bat ki wei pat ba ka jing pen khia ka jung utrai ka long ha ki por baro ha ka jingem ka jung kerpang ka bang akwa ban ikran ha ka step ka dei ye ka jing pen khia ha ka jingem ka jaman sem ka bang idon kam ban sngu thu kum ki khun samla Kumala penitu nga kerteng iba span borlang karcandi ngadi na kabalang ubale nanong tumai pokse
Ia tre ke kam ke jong ublei kat kum ke jing ai ublei ke sap ke jongi ngajudan ba ke Sunday school hagi por walet wat hadu menta bangangit skam ngin ia tre rengkat bat pi ke kon samlah hagi balang ba pi dan bo ublei on nang ai bor ya pi ba ki conference kum kini ke youth conference kum kini wat ai kin wan ban kut ban ya na gawe ke snem sa gawe snem ma kum ji sotho pi pelong ya ke youth conference sin ar snem kadi ke por ban rejuvenate kadi kapor ban restrain, kadi kapor ban wan rengkat, kadi kapor ban ya peliu jembut ban ya discuss kumno ban ya sprang ke kam jutrai, bat kerpang kadi kapor, jong ke jing pentamai bor, kata kadi ke bangi kwa, hai ke jing em ke jongi jing syakri balai, bat hadin bangala perkat ba, ke benta, ke banga de ban keren kadi ke jeseng, namari sket tri lo yang pilong lai luit ban keren, dengan sultanat ba, namar ngalong lai luit. Ngalong flexible ban perkat ban meditate haga ketin ka bakhot ka jong trai hadin bangala syong ngala duai ngala perkat ke benta ka baya day bat kun samla ka banga day ban keren ningkong yele day haga ni ka si haga ni ka step ban ka benta ka boleh pun pai ka jemut perkat ka download ka jonga ka day na ka kitab Ecclesiastes tanggawi ka dekat ka lenong ka basipau ka dekat ka basipau Ecclesiastes ka lenong ka basipau kedekot ke basipau ngan pule haki lai benta ki version ke meningkong ke bangidan ni ke kasi Bible ke version ke baar ke di ke tu ke common language version but ke version ke balai ke di ke NIV version kanang bangin sotu namar kadan ke jing ban sotu kan ke benta andre kadan ke jing hikai ke bakordor bangin yo na ke benta but kebangan pulen kong di na kani kekasih version ka ongkum ni lada unar ulun bat omdan basyut ya kaserti te udei ban sei kabon kabor henrei ka jing start ka mentoy banyalam common language lapan sutu pat ba ongkum ni itu gibadan common language version lada usdi jong pi ulun bat pim syut penep ya u pin hap ban trei kam teng ban pendon kam ya u kalong ka bakam don jing mentoy ban long ubasta namar ka jing sta ka pensuk ya ka kam ka NIV version ka ongkum ni if the iron is blunt and one does not sharpen the edge he must use more strength but wisdom helps one to succeed ini doai try nya aingu yemi kan ke por jong kan ke step ngidon kan ke youth conference go try jong ke district Shillong jong ke kon samla mela khot yang kan ke step try om dei ke jing jaring khat om bangi pendap ya ke program blai ngidon kan ke step try ban sngap ban syong ke kejat ke jong me la kalong habangi ruai habangi duai bar kerpang habangi yos ngowi ka ketien ka jome ya rabat trai begini ko por jong jing syakri ko bingin dan ka por ya kai bala bo ka jorut ka jong aban krene ni ka benta ka bejeleu tam ka ketien ka jome trai menyalami ke jing mut perkat jong em pen syai hangi ka jing mut ka mikren lamba usim Solomon ko trai menyalap yang kam tam ikun samla begini ka step jong kajing ai bor kajing pentamai bor kajing penpai pat iki khamat ke jongki ya kajing mut jongki ko trai siki ki balong banyo on pendaburam ke kerteng ka jome kerku ingi trai yalam ke por padang sa ha ke kerteng ka jong jisu itu ai amen kani ke kitab Ecclesiastes khendiat kani ke kitab ki babon bat ku mengiyo ka ketien ka jong umblei ada pipet ha ka dekat ka lenong ka baningkong ka dekat ka baningkong jong kani ke kitab laung bala tho ya gani da usim Solomon hilan pet ka lenong ka baningkong ka dekat ka baningkong bala tho ya gani ke kitab ha ki spa snem ha pedeng sauspa bat sispa shwa ka jingwan ka jong Jesus Christ bar ka jing tho ya gani ka benta jong kani ke kitab kerpang ya gani ka benta ka lenong ka basipo kade ya ki priu ba ro ki bodan ha ka por jong jing senchar usim Solomon ukon jong David kerpang ya ki banget kerpang ya kita ki bal khot ya le David ki khon ke jong blai kade ka por la ong bla tho ya ka por pin pen na du ka basdang pin pen na du ka khot ka banan ka lenong ka baningkong ka khot ka baar ngan pule tanggini ki kentien kalong ba syirkai wong kum ni
Solomon kajing thala jong kijing thala ong unong ya thu khana kajing thala jong kijing thala baro long kibathala. Vanity of all vanity. Baro kijing thala. Balapan kut ya kani ka kitab hipet kalanong bakat ar kadekot ka bapra. Ong biak sisin upun kut Solomon. Wong kajing thala jong kijing thala ong unong ya thu khana sa sisin par wong. Baro kalong ka bathala. Ngimudur ngiperkat abang ngipulay ketian jong balay Solomon wong kumni usdang dakani ke teks manong baro along gabathala upun kut babaro kalong gabathala kadi ke por hakabagi briu ki baem hakani ke por jong kajing sensha us Solomon ka wei ka basyirke kalong ba ki ya kamaladi. They are so selfish. Wasmo kun samlah kum kani ke por ngan pendon kam ki kentin pareng diam so namar kani ke teks kakam sung tenar banong sharpen the edge. Lane shoot penap. Ila kalong usdi. Lane ka what? Kabang siok menring dur kan ka step ha kajing day. Bat kan kajing tho kabala pen sngowengi lambau usim Solomon. Kadi ka por bagi itang ya kamalade ki kun samla. Kadan kajing roy ha kajing kajongki la kalong ka puli dangle ha kanang ketip bat kumta ter. Bat ka basyir khairu kalong hadin begidan ka jing ya kamaladi kila ya kaladi kila long selfish la ong ba habadan kum kata ka syirkhai ka ba ap kalong kawan ka injustice kawan ka jing bom le hok wat kidi ki khun ki jong ublay kawan ka jing bom le hok bar kum kata ka por usim Solomon u i babaro ka jing jong ki breu hakum kata ka por kerpang ki khun samla kalong ka bathala kat sabapet yo i ki jing thala long kumjuk kum hakisngi ki bambentah ki kisngi bang em ban sibon ki bang yem kwa ban yo i yem kwa ban yo sngo yem kwa ru ban don benta kum ki khon ki jong blai pide ki bala jet ki dan ha ni ka jing seng namar ka jing kren jong ha ni ka step ngabo ya ka ni ka phang jong ka jing kren jong ka step kalong shoot penep yosdi ya kata ka jing khot ka bala khot ya bi shoot penep sharpen the edge of your calling. Shoot penap yang tu usdi bukan zaman sem. Haga bala khot ni pi. Pidon naga ni ke conference. Pidon nagi balang sinong beper. Pi bala ai ke bor so pi kini singi bala lenno. Bida anak kadao kalong kadan ke calling. Semua pen bor. Kidan ki seng samla ke bala jit pi. Ndrei da kamon sngu ba pi wan shene nomor pi it. Ya ka jing khot ka jong utrai. Tengah kuapan syakri khambay me. Pendon kam yang anam tak kerteng ke jemeng. Aingu ini ke jing ruai ki arteli ki bala ruai kan ke step. Kajing ruai ka banengkong ka ong ublay ubashisha ai bikin yo i jisu hakadur jonga kajing ruai ba arong khot yang atrai takadang ai ngu ublay ba ka ka bangla pen kre kawan ha kaju kajing mut manong shoot penep ya usdi ya kajing khot ka ublay ula khot ya fi sharpen the edge of your calling kata ka pang preng hai ka step ka bangin yo ban ya pusan kani ka lenong ka basipaw da pipet bha da pipet bha lele ha ka jinglong ha ka lenong ka balai khot khan reu war la kren sang tu sapang ka jing thala jong ka jing em kalong ka ba bha kani ka kitab nambar la refer la kren nang tu ya ki bu Solomon uyo bu Solomon ude unong sensar hakum kani ka por ude unong sensar ha ba syong kum unong sensar u ha maintain ya ka secularity u ha maintain kum brujung play ka spirituality deu prophet bat ka bakongsan ngitip Solomon udan ni ya ka wisdom ka jong play upun dan kami ka wisdom badu kre short penap ya pilalon ha ka jing khot ka jong play pi ban tre ka kam ka jong play ban syakri play pilalon na kon samla pinan ka por ka jing bujung pi ka lalun pi wan jeseng don borsho pi dwai kam don borsho try wong kidon kijing pen shine ka ting ka jong play kum do ban short penap ya ka calling ka jong play wo ai ka jing em ka jong i kalau nong ka basipaw ka day na pi pet bha pi yat bha pi ngam jeliu ka day ka observation ka day ka jing pet banya ka bosim Solomon hai ka jing start ka jing u compare ya kata ka jing long jo ka jing start bat ka jing bit ka bawang bakini ar wong Solomon ki go exist ki ai lang ha ka perthei ki operate ha ka perthei ha ka juga por ngiem ha kini ki singi ka ba dan ki bre pala start palan don ki breu ki ba lese brang duna ka jing nang jing start don ki breu ki balong imbalance lese ka jing start ba ki breu ki ba bit ber kum ta ter ki ba myo ru ya kalan u Solomon na kum ni ka por open pau
Bakadon kajing ya bom ya buram. Namar kadon kajing long maladi kajing bom ya buram. Ndata kada kawan kajing bom long hok kajing bom le hok kawan ka injustice aga society. Badu I ka kam besar kay. Amdan shu bas ngap ki kon kim ngap shu ki mi pa. Kinong punya chinong le se de kidan hakatu kapor. Kinong sencar kidap da kajing kat bau nong sencar un kren ni ki kenten. Uyo I ya kijing tala. There is no solution. Dan the only solution bat kadong ban shoot penep ko kitu ki bala khot ya le de begilong ki kristan. Ong Solomon. Ki samla ko na ka por kan the bat cendrang ki ba philawan jang je seng namar phi e sekri utrai ula khot ula pen em ya phi. Ong I am here. I want to listen to your word. Ngakwa banya sngau ka ktin ka jong me. Kane ka lenong ka deiru ka lenong ka bala ai ka kontras hakata ka jing em ka bastan bar ka jing em ka babe. Solomon open kan mau yang iki banget. Ladingi pet hakalan ka baar wong. Man shot penep ya unar ubalalon na usdi ubalalon na ang Solomon. Kaba kongsan wong most important kabada kongsan hayanga ba pi. Kadai ka jing stan. Kam dei ka bor. It's not a force. Kam dei ka bor. Dei ka jing stan. Ba jing stan kami kren hang ni kadai ka jing stan bekenja belai. Wisdom that comes from God. Kata kadai ka ba belai kwa in wisdom. Ban sngu thu ngakwa ban kalau buat ban warna kini ki wat man pen inje pi ke jingmut ngakwa ban warna ke dor jong artli ki wat ani ki sedi ada wara artli ke ju ke dor ki wat beno ada wara artli wat beno ki dan usping nadong sedong kai ka bang yo ingi observe hak pring jong ki kalong lasna ya ki na ke ju ke material ndai tang kata ki don ya ke ju ke dor ke dar bat ka mission jong ki kalong ban ot. The mission is cutting. Commission kalong ban ot, ban tray. Kata hari ke jing ot. Dari ke jing per kadon tanggaway. Bat ke jing per kadai. Kadon ka banep. Bat kadon ka balun. Bat basngutu. Bakano kalong ka banep, bat kano kalong ka balun. Ngidon kam ban pentri kam ya ka. Man sung thu kanu ka banep kanu ka balun we don't come ban implement ya ka we don't come ban ai ya ka por bakan tray la ka jong ka benta ban hang tang sung thu kanu ka baler kam kanu ka banep kata ada ka jingring jembut ingin ka step ka jing ma ka bakrau ya ki kristan ha ka rindia ka perthai berkawing dik skim ta kam dei ka jing pencetam ben kam dei ka jing ma ka bakrau ya ki kristan ka rindia ka dei the spiritual dullness ka dei ka jing lunyo ha ka jing em maganja mensim wan je seng dap ki crusade dap ki jing seng assembly la lun ka jing em maganja mensim we ka sestes wong iki breo ki bodan ka hima ka jung dan kamban shoot penem lada pikwa ba ka jing jong pi kum balarwai mene bagi bikin iu jisu ha ka jing jong pi bagi yo ban tes ya kata kakat ha ka jing em ka jong ki pi dan kamban ka step ngala try ngalong lakloy ban shoot penem ya ka jing em ka jong dan santeli ki benta ki bang kwa ban ringdur ban pasat ha ka jing ka jong pi akan ka step nengkong yalide badeng ilang baro kumno bangin penep ban shoot penep ya usdi lane ya ka wat ka bangidan ha ka jing em ka jam se ma ka jing ka jongi ha ka ne ka purthei ka badap da ka jing tala kumbala dwai evangelist memorial dwai ka purthei ka bosibon ka dap da ka jing tala menin ngadan ka we ka jaka ka bla pli ya ka we ka counseling center ki ong ka en route counseling center hang te pok se lai thu ang ta la yo ban penyang ki brio ki balaran ni ki counseling center badi we brio la yang tai bade hang ne klio ngam tip ya tip me tip ka good samaritan counseling center ngayo ban keren mu to orang ba yong ka long ka bakya ba ong ka kam jongi te ka de ka ktiang ka jong play nyai ngo yo play ban ngi scam ma pi kun samla du shibo na pleng jong pi u play un pendan kam ya pi la pi do khot ya pi hai ka jing khot kaban syakri boleh haki position baper hangta pin pen I ya ka buram ka jong play ka benta ka beningkong shoot penap ya ka jinga dei ka jong pi bat ublay sharpen the edge of your relationship with God sharpen the edge of relationship with God kata ka di ka benta ka beningkong ngidang syurake ya ka women Sunday
Bat ka thim ka jongka la pen chong nong rim gospel kat ko muluk kas kala nong ka shipo ka khot ka lai pu pra olai pu khandai ngilan pulin du ka lai pu pra du sau pu ar ngitep shapang ka ji thu ka lai thu shapang ka Mary bat ka Martha baro arngot kidei na ka ju ka family they are from the same genetic blood kidei na ka ju ka snam ka DNA the only difference ka way ka ai ya ka por jongka ban shong ha ki chat ki jong Jisu bat ka way pat Kashim sting ka jing de jongka ban shong hagi kejat ki jong Jisu laya keren bon ngas ngau thu ba philaya snu thu ba lamba ka women Sunday kai bang kwan ong ye phi ka lamba ka Mary kala jit ya ka benta ban shong hagi kejat ki jong Jisu nambar ka snu thu hangta badai tang bandon badu Jisu kat bakapor ka dangdon kat bakapor ka kayo priority ha ka jim ka jongka ka benta ka baneng kong kolong ngan ai ya ka por ka jong au Jisu man penret ya la de ka ban shong ki jat Jisu ka pen I ya ka submission ya ka jing penret ya la de ngan penret ya la de ka mat jong Jisu hendrai ka Miriam kalong in the contrary ha ka wi pat kaliang just opposite persa ya ka jing le jong ka Martha oi ka de ka Kristen ngoi pi they are from the same genetic blood they are the same DNA ka jing ya pher ka de ha ka jing em ka jaman sim ha ka jing em ka jaman sim ka ju perkhat dan sipara ar nelaingon mereka jing punya sim boleh wayangi lah kajang bangin soto kani ka step utrai wong ngakwa ban sharpen ngakwa ban shoot penep ai ya ka donut ka jong pi ya ka jing de jong pi bat ublai namar la pi ai ya ka ta ka por ka jong pi ban shoot penep ya ka jing de jong I bat u Jisu ha ka jing de wing shimet kadai ka benta ka bakongsan namar it produce kawara ya ka clarity ya ka jing sha ya ka jingim ka jongi amdi tang kata kayangi ka jingsuk kayangi ka jing shampang but ayangi ya ka spiritual par kayangi ka bor bangila ban yeng ban yele kum ki khun ki jong blai but ka daw ka banga ka perkhat ngamudur atrai kai ka daw babon breng jongi le se ka jing de jongi bat ublai ngitep simet kinang nang ka step kun samla Pisung tu ika position jong pi, hai ka jing ada baru belai ka jing ka jong pi, yo let's say, kaba kong san yang ibran ka step, dia ka jing bom sunyau, ka jing bom kendor, ya ka ka belai ulah ka jingim ka jongi, hai ka singi bangi pedang yu utrai yang atrai ngai ngu yeme, ngila kongu ngila ai lut ya ka commitment ka jongi kemat jong utrai, kat barang yat kisingi, kane ka rukom im ka jongi, lakan oi ya ka jingim ka jongi. Lamba ki social media nakan roi ka jim jengi lamba kita ki balong ki worldly attractions ki ba ka perteka boman lamba gini ki bor kuta e ki jengi mujung ki samla tang ban pulek tin juble ru kim kwasyo ban song ki kejar ki jung tra ban pulut por manong ya pelong ka jing tuai syajanet gandan ka Bible ngai I ka experience ka jung adan duna sibon utra wong yo de ka daw jong ka jing bom sunyao Jadi ka daw jong jing ken sting ka jongi. Utrai akan ka step wong shong kumba shong ka Mary. Haki kejat ke jonga. Simple. Tang ka tahu utrai kwa ingin ka step. Ka benta ka baar. Ban shoot penep yo sdi lani. Ya kata ka white ka jingim ka jongi. Ka day ha ka ketin ka jong play. In God's word hagaktin ka jong balay Hebrew kalanong ka basaw ka khot ka ba khat ar ong kumni namar ka ktin u balay kalong ka ba em bat ka ba donbor bat ka ba pay hadu ka ba panya klat ya ka jingem bat ya ka man same ya ka mat ya ki mat bat ya ka clinch eng ru bat ka ba bishar ki jingmot bat ki jingmot tmu ka donor kata ka ktin ka jong balay God's word is powerful. Kari ka ktin ka jong balay ngai bai ba gering ina nampu Gideon's ministry ngia ban shakri yang to ngi isi bon ki transformation marka wei ka counseling center ma menin ngia ban pli ka dan lai tli ki moto ka basong tanat marka de ka Christian based counseling center ki dan lai tli ki moto ki tho transforming by faith restoring by hope and accept by love pentamai penkela da ka jinget penlongpat da ka jing temu ka ban jing kerman bat ka jing ka de pediang soba
Kata ketika benta ka boleh kuat yang akan ke step man sutu. Man shoot penep ka ya jing im ka jongi haka call ka jong boleh bala ai yang balong kita ki kun samla jong ke district ki badan ya kini ka jing terang ka jing seliang man syakri utra ha pierwa ngai ka no kalong baitenan. Ha pi ban ruan dan ka donot kadang ka jing hem man siam. Kadau ka dei ma pi simet. Piron ya kata ka jing kit kli ka donot ka jong pi. Marang I want to do more for God. Ngakwa bandek ki bakam crown ta kerteng ka jome. Ka benta ka arong shoot penep ha ka ktin ka jong oblay. Namar ka ktin jong oblay ka long ka em. Bat ka badon bor. Judan ka jing ong. Kadang ka jing per ha ka bara ya ka Bible. Bon ki beri ra ya ka Bible. Ngaji yo i bon ha ki ra ya ka Bible kumne Sunday. Ki lek je seng ki pendep ya ka jing syakri kalong ka smutanat ka baitenan. Hakikti ki jong ki. Mereka bangga kuat orang kolong. Ailat. Ya kata ke Bible. Makan sensyara ke cingam ke jompi. Om dia tak bangin syura. Bagi wegan yu i bangin di Kristen. Bangin i bangin di Sunday. Bangin pendap ya ke jing syakri. Mereka try. I want to be governed by your word. Orang try. Ngakwa. Makan sensyara ya ke jingam ke jonga. Nagaketin ke jompi. Habangi ai rui ka ktin ka jong boleh syaki wipat la kalong lembai kani ka physical book bangi ai syaki wipat. Lani habangi yo mani keren ya ka sisa ka ktin ka jong boleh. Nengkong em lembah ka jing em ka jong pi. Em lembah ka jing em ka jong pi. Haba pikren kan mi ka sur ka jong boleh. Ka bor ka jong boleh. Habangi le eki baru ka kum ka ktin ka jong boleh. Isaya san pusan karwe wong kata kaktin paro kabala mino anak kasentur jonga au boleh kana man pai tali hadu mana pendap ya ka it will not return to me void unless it is fulfilled kata ka ka jingkot ingi ka step la phi kwa ban sharpen man pen snap ya ka jing em ka jaman same ka jong pi kaktin jong boleh ong atra ai kaktin ka jong me kan sen syare ka jing em ka jong ay kaktin ka jong mi ko try bakan chong ka donut ka jonga ngan im na ka benta kaktin ka jong mi ka benta ka balai ka poin ka balai ban shoot penep yaus di jong ki jing yaine ha ki jing duai paring gyong to sharpen the edge of fervent and consistent prayer ban shoot penep yaus di jong kajing yaine ha kajing doa ha kini ki sngi mamenta bon ki Kristen kim nang shu ban doai ka bamut nong galong kamut bakinang ban doai ban bo iki kentien re kata ka bambi da ka donut ka balong spontaneous ka ba shlai ka ba pani ya kata ka jing shlai ka jing dap kerhai jong trai ha ka jing em ka jongi lada baro ngidon ya kan ka step kan peluk kan ka jing seng revival will come akan kaji seng. Baru ki great movement, baru ki jingja ki bakrau kaktin ka jong play, ka jingle ka jong play sedang suatu ki jing duai. Siapan wan ka sngi Pentecost kila duai ka kamera ka bahanang. It starts with prayer kata ka jing sutnat ka boleh wayang ni. Kamri tang kata. Siapan pak missionary ka balang ka jongi ka mission board la duai ki. Ki permit kila duai. It starts with prayer. Syuagari Bible. Dan kecing doai kabla sedang. Mereka pasal tenat ni hemaya kalau nang benkong kedekot pipule ter kam tahu kedekot bekat way. Syuaban tei ka kendro Jerusalem kabla pra. Wat udah nak position kum private secretary jung steam artases. Semula use ka position jung ban pan jingirap mereka ibu le pulai kedekot besau ter. Ulai yam. Ula syajan it. Sispa arsengi ula yam ula duai. Batang san pa arteli kisngi la teibat ya ka kendro Jerusalem. Ya ka kerdop ka bala ingkong sepule kitab Nehemia. Kata ka di ka bor jong ka jing duai. All the great movement. Baru ka jing jagi bakrau ka ketin ka jong belai. Baru ka i bapla ka bangim yo idi kimla ki kmat ki keti ki jongi. Ki ban sempang ki mo berkat. It starts with prayer. Sharpen the edge of fervent and consistent prayer. Consistent kamun banyai duai banyai continue. Teng kim kijing duai kijungi tu singi ngala keren ko. Kijing duai jungi menta kijing kesem experience la diru andala bun kam manbe kijing tray kidi ki rush prayers. Kidi kijing duai banya be pendep ki kam ki jam so tau sho.
Lalu try wong yang fervent prayers, consistent prayers. Kijing dua yang orang serius macam play. Kan udah pernah jong pi kisamla le se pila encounter ha kijing ka jong pi. Bapim don por su la kerki. Lalu try wong ala ai pi ka por. Wong ban shoot penap wong kadai ka wisdom. Kadai ka jing stand. Kadai ka jing stand. Try lai ka jing stand. Lai ka wisdom. Ban shoot penap. Ya usdi lah ni. Ya ka wajung ka jing yai ni ha kijing duai. Ban ngila ban iru. Mabunsin ngijui ba. Syaban pelong ya kanu ke benta la kalong ke jinseng. Lani la ka long ha kanu ke benta ka ba ngiyo ban rakhi ke jinseng ki ba pero ni ki dan ki benta ki ba kadan commission ha ka balang ha ke assembly lapan kre ban doi sajan ihet kalong badai bat kesultanat aingu yu belai ka balang ka lapan belen ban ngi aingu ya ka balang ka ban ngi dan. Lapan kre na ka benta ban yu i. Ya ke bola yun le aga cing macam ni kabakam kerau. Henrengan orang yepi. Tungin siam makan ke step. But prayer is not a preparation for the ministry, but it is a ministry. Tungin siam makan ke step menong try ayang apa kajing duai hanga haga ying ke sem kajonga kan deka ministry. Kaying jonga kan deka ying jing duai. Kikun jonga kan deka kikun ke ba it ban duai. Kabalang kajonga kabakadan. Kadeka balang kabang it ban duai. To prepare for the ministry, but let us make prayer to be the ministry. Panlong ya kajing doa ya kajing em kajungi, bagalong ke ministry, panong try. I'm they show a part of it. I am in it. I'm they show bangadai tang ke benta, Andre am ngadai unong penyai, ngadai unong benta bakrautam menia penyai ya kajing pelong ya kajing doa. Giron kam iki breu ki badwai giron kam iki breu ki bakodor putra unsai ngilong kat ni hakan kesngi kum ni bengilong matan madan ki badwai ngisutu bekilong pa kilong kemi kidan ki balang bapero per kila duai na pataju ping kejeseng na madan badwai. That is the secret power of prayer. Kata kade kabor kabari jong kajing duai kabalang garoi kat ni barong itip kabalang kasaraki ya kajing dap cispa arpusan senam lacem senam. Kadang kalong balas sedang ya kabalang dekajing doai. Kadang ngiyo adu sispa arsan senam. Ban ngilong nganoi pi ngilong ki bala kerku. Hakan ke generation jongi ngiyo ban witness. Ngiyo ban saki. Ya kata kajing kerku ka bau trau laingi. Ya kata bong ifim ne ke consistent prayers. Kabalang galapan malin. Dia nata kadang. Ngiyo baraki sa sispa arsan senam. Ban ngiyit skam. Yan ngiyo sibun teligi senam. Kata kalong lada don kum kata kabala jano kabala lunyo hagajing im kajong pi. Ban syakri you try ong kaktin kajong play. Sharpen the edge of fervent and consistent prayers. Penep. Ya kajing yai ne kajong pi jing duai. Habang maduai barok panang maduai. Dari ban yai ne. Kajuran kegentin bong God is so faithful when we are faithless. Habang im don jinget chu hauru unget hangi kata kade. So kibaduk ong wat ki kuslai ka donot jong pi tong nget pi hau blai ong Yohanes ka nong khat sau nong kon tong nget pi hau blai tong nget hangaru. Ban pelong ji banget. Ngidon kam ban ai ka jing ka jongi. Ban suthu engi hang nong idan. Namar ka jing duai. Kade the powerful instrument hakikati ka jong blai. Kabangila apanya keren baru boleh di lembaga jing duai. Ngaku aban stres sih kan ke benta. Namar haba ki kun samla ong kin pos new ni tulu pawong. Kin duai kan wan kapura. Meninggalai duai bopang bestam boleh penkia. Kajing kerpat kalong yang iwe piwe ke step ban duai la jong kajing em. Menwa try yo kala jano. Habanga duai ngam don bor. Habang liban duai ki bopang kim kia. Habanga duai ki basusi bin jar kuslai kim yo jing suk. Dan solution ngin pet le ni ka step no try yo ka jing dua jonga ka de ka daw bangalatan is a fatigue ngalatan nga one jeseng a lejeseng ka youth conference la ai bakan long sisin arsnem ban de ka por ban pelu jung mot ban ai bor ban penthamai bor yo ba di ta ka por baman la da phim pet phim pikir ka jing ka jong pi la da phim shoot pendap ni ka jing em ka jong pi kham tam ka jing duai mangitip bawa duji suru sau pom it sapusngi hakapo jo kajing duai boman pensoi kano tam yang aw de pi takada ka basa ini kalong consistent nyai ne keno try ngai ne syong ki kejat kejong try wat ka kemat kejong try ko ki kon samla ka benta ka besal
Shot penap yaus di jo ke jinglong sakhi hai ke jingem ke beshimet. Bon ni kon samla bana ne kapor. Kita nak jaka peroper. Kita nak jaka pule. Kita nak jaka bagi tray. Kita nak jaka ke boleh lo bo ya pi kan kapor. Haki position Monday to Friday, Monday to Saturday bagi por barot. Ke babidan haki jing tray, jing pule ke jong pi. Hato pilong ne em usaki baba jong play. Hato pilong ne em kenuksa ke baba. Kumpular wai ke jiseng samlan pentorum kra mene ke ong. Banyo iu jisu. Hai kedur ke jongi. Ngakon ong kam tam itu kebelarwai kane kadai kebahin pusan mun perkat ngatrai ngaku aban sakhi lembaga jingim ka jonga personal witnessing kadai ka bor ka kraw tamban ya lap ye ka ktin ka jong play om don ka wipat bakham kraw ha ka personal evangelization ha ka ta ka jing tray ban ya lap ye ka ktin ka jong play shimet like no na ka jing long sakhi ka bakrodor jong ka jingim ka jongi utrau khat ingi wong lada kala lunyo ha ka jingim ka jong pi lese baro sikata ka porthai kala lam ye pi pilal lakan oi lengai ye pi utrai jesu kan ka step wong yang judge yang I am here try ka don hang ni nga kloi ban witness nga kloi ban ong sakhi ujong me ban sakhi ha kan ka porthai ka bathala ko mo ong eklistes vanity is all vanity baro kijing thala kat sabang ipet kini kisngi menta om dan jingkermen shu. The only hope is you and me. Kajingkermen destang mapi ban manga. Kibangi dong hakikati ki jong play. Ladangi ailat hakikati ki jong play. Bon pendan kam he kajing macam ni. Kabalang sejisin ngoi pi karoi ba kapar. Kami kimi ki pioneers ki bala sengi kabalang. Namar ka benta ban kong iba wall ba joy kila saki yu jisu. Kila let keleng la thu engi pule ki jing tho. Kila let keleng ban yalap ban sakhi ya ka gospel ka jong ujisu ubaki kila yo mat kem simla shong bona ki break bodan ya ka jing tip ya ka ktin ka jong ble ndrei don kampat ya ka jing kala ka jing pojong ki pin kelin tin jong ble tip lot kai bodan coming along the transformation ya ka jing kala ha ka jing em ka jong ki don kam kun sabla bodan ka step ya se bilak don ki bala phule bhala tip ba ktin ka jong ble utrai kwa ip balong manong mandan transform jampi nat tang bantip ndi tang bantip dengan kwa ban pengkelai ka jing ka jampi ailat ya utrai kan ka step utrai untre ka jing ka jampi iba wall ba joy kilong ki pioneers jong ka palang kinong seng jong ka palang kila sakhi utrai hanong kandong hasor kila ya la ba sibun ka jing war hapeng ki jing kren ben ngila poi menta sis pa absence nam kan ne ka palang kala roy ne ba ki dan ne ka jing sakhi ka jongki ya ka jing Kamu boleh ulah ai ka jing ka jongki. Buon kitip sepang ki Kristan ni. Lafi kali akan ka ri ka jongi khamtam bangi ong ka so called Christian state. Buon nangi kilong ki Kristan kum ban ru 4% hadu nyu 4%. Ndai ka badon kam basuthu. Lada bersakot ele long Kristan. Ngidon kam basuthu ya ka meaning la ne ka jingmut ayu balai baki ong yanga bangalong Kristan. Halada ngamdon yu Jisu hagadonot ka jonga. Lada kadai tang kata ka nemplate, lada ding tag ka baki ai. Kumpala don hak por bala jai ka jing sana pra yu Jisu Christ. Usimon Petros lailam yu Jisu cak yeng urang ba leng do. Usimon Petros habala ai yu yaki identification. Habala ai yu yaki ta ki nemplate. Habala ai yu ta ki identification. Barong melong uta ubala darengkat bu Jisu unong kali laya ong em laisin. Hagap hadu ong ba melong uta ubakren ya gaju kal kentin you have spoken the same language you deny you Jesus Christ kajing long sakhi kajong u haki trials hagajing ya kenduk kajing asam kibu yasham lapan lunyo ya kata kajing long sakhi kajong u yo dan apne jongi kana kana step kentup yang ngab ngilang baro don kipor ngilalong kumta ngila deny don kapor bangila wengno ikini kinemplate bal ai gitak bekenjaman semengi naman ya aqua ya ban compromise ber kapertai iko ban ha kapertai ban ya sok ya bet ya biang riu try wong ngi wong sharpen the edge shot penep ban ot iki pas new baro ka society kan yu i ka yamlang ka salang kan i baka jeng witness ka jongpi kan wara ya ka jeng ka babah hai ka jeng ka jongki ubleu lapo yangi halaki jong ki jaka bangindan ai hang tangin nong saki
Kadang kekentian ke semua tenat ke bang juang. Kekentian pareng ke bang associating together for the faith of the gospel. Hang no bapidan ya rengkat bar ka kam ka jong pi bar ka jing pule ka jong pi la kalong hayeng sem hasnong hatau jakatre bar kum ta ter associate ya ledi. Bat ka gospel ka jong Jesus Christ. Mapin long witness. Kabenta ka bakat do. Man syut penap yusdi jong ka jing melenti. Baling aku akan buat ini kebentai filem nong balai, bas pan pibu ini kebentai. Kadau kalong kadai kabangi le dua ini rumane. Bon lagi ni kisngi bentah habangi dua atrai penkia ngim kemidenti penkia. Kalau long ke formality, kalau long tampan pendep rukom nomor kadai ban dua bu trai ngun penkia. Expect great things from God and do great things for God. Ong mano, ong William Gary. Kemilen tinggi bagi bakrau no boleh. Tang bapi dia bandek ki bakrau yo boleh. Hai kajing ko jongi ko bagi yat man kasngi. Yat na ko por ham tam ki kena pule andala de ko por bandep ki kajing pule. La kemilen ti ya ka lawe ko pernai. The time of expectation. Utrai wong bapi kwa ban yo kita wong don kam ban shit penep ya kata kajing nget ka jong pi. Man kemilen ti ko bha om dei hai ndai ha ka ktien ka jong boleh wong ka bangia shem hagin kisi jong kristan ka long ba da kane ka jing long slam ka jongi ha ka jing shakri boleh ka bangim simla pet ya kata ka jing kemilen ti ka ba de shisha bangin kemilen ti kat kum ka ktien ka jong boleh kat kum ka ek bala kran ka donut ka jongi ngilong thik hagin kisi menta a formality worship ngilawan ban plong jeseng la long jeseng ge borit ne bakra Wan kasande ponggi jan baba lejes sengkut kasande bono jan baba. Wan kamonde treki kam gijam. It is a routine worship. It is a formality worship. Utrai wong ing rapor wong pikwa ban igi bakam kraw wong turai. Pikwa ban igi bakam kraw wong sangeno. Don't be formality. Wong don't be formal hagaji syakri nga. Pikwa ban igi bakam kraw wong William Gary wong. Dan kami pisimet. Sangeno kita kelenti je berkat jong pi. Namaru try jongi. He's still walking. Utrai jongi udang utrai jongi udang lek ki kamba. Utrai jongi udang penem pi si bon ki kam ki bapla ki utrai ula lek. Hai ka jing jong pi simet hai ka jing ka jongi. Ngalamat na ka jing ka jonga. Ngalamat na ka jing ka sem ka jonga. Ngalamat ki bale se berkat ki jingdum reau dwai utrai. Bani kata ngi dan kam ban charpen kam kraw. Ngau try ka kemilenti hame try. Tang hame try. Man amdon jig artaten kata ri kemilenti ka jongi. Am day with a doubt. Namar ka jig kemilenti ka long man transform. Am day tangi ka jing im. Ka jongi simet. Kemilenti bagan man ka por bang kemilenti. Kan pentamai bor kan ai bor ngi. Ngi juong. But one life can change the family. One family can change the community. And one community can impact the generation. Kawai ka jing im bekerja mersem kan penkela ya ka jing kesem. Kawai ka jing kesem kan penkela ya ka im lang kasalang ya ka society. But kawai ka society kan penki ya ka partai. Ya ka ni ka generation. Kung sam lawan ni ka step perlong yang kata kau jing im mang impact ha ka jing kesem ko jonga. Dan apa yang jong pi le se. Gibran ni ka jing keseng ka ba. Pis ngo mga try ngamlong eru em try pendon kam yang ai la ka jong jing im. Maka jengim ka jong pi nengkong kan sedang narempe kan penkelai ka jengim haki bahing sem ka jong pi ki bah jan jong pi iran kami kun samla jong ka district Selong ka balang boleh ki baran ka conference ban syem ka pledge ka step nong I am ready ngalong la kloy try pendon kami ka generation pendon kami ka community pendon kami ka ni ka jingseng samla district ha ka conference ngin mi nang ni ngin impact ya ka generation ini jadi bon ke jengkela haba ki breu kini ya ki buran jengkermen haga jengem season 4 ngin pai si kitu ki arteli ki sedi bar arteli ki wat ki bang ajeng nuk sai phi mene baru arteli ki dan ka bor wan ot ko we ka banep ko we ka belun nre ka bang isong tu ko long wala ka lun ru dang long ban ot wala kalun rulang man art. Deka susim kendiat ke energi. Kasim kendiat ke bor man penmi ke result. Ya kajing temu man art itu ding.
Kumju haga jim jong ikong ki Kristani ni sini. A blunt Christian can still function. A blunt church can still operate. A blunt ministry can still survive. Utrai ong kwa ingi ni ka step balong kumta. Yung ilalong ko balong ko balang lodi kaya plem. Habadway don bor. Habarway don bor. Rasulong ka formality kay mga kwa ong ipi kalong. Kan mau don sibun. Habdeng jong ini ka por desi. Ila lunyo haga jing im bagajam sim. Utrai kwa ban khot ini ka step. Ya pi way. Ya ka calling ka bakraw along. Sharpen the edge of my calling. Mga try. Should penap ya kayo babala khot yang nga. Pidan nagi jaka ke baper. Mga try should penap ya ka jing im bagajam sim jong nga. Ngilaban long ki smart jeseng ngilaban long ki briu ki bekit ya ba ka kam ka jong balai. Andai lada ka jing im jikastan jong ikam don ka jing ta ya ki weipat. Ada kam impact ha ka jing im jong ki weipat ha ki ing kesem. Yo le sing dan ha ka kategori bong a spiritual plan. Utrai ukwa ha kan ka step. Man introspect tong ine pet ya la ka jong ka jing im kan ka step. Lamba kini ki jing keli ka bangkwa an bo ha kan ka step. Ki jing keli ka baningkong kalong. Kumno lalekat no nep usdi bahkan jam sim jonga ngatrai ngakwa ngapet akan ke step terah ngakwa bani i lade piran kam bani hit lade ni ke step hakawai ni kita kinuksa balai hakawai ke competition dan uriu balarang ba berwei kena samla bodan ke doksa ka bor doksa ka baklan muscle power dan kata ke competition ka basis ngi hangta manot iki deng ki bala bo ke challenge berarti gira ikisdi ki jongki kan no teli ban pom hadu ban damit nedum ka meneng sayo ban kaun utau bala pom bon teli giding udah nong job lasdang ke competition kadang yat ke competition uni ubri ba pom ding menurang ba stu lah kam rang ba usyong khatsan minute relax pom biang uni kun samlau plan ke energy pom klem syong thai dalakot kata ke competition long. Lasdang banyo gini. Who is the winner? Mano ba di job? Hagata kapon dalanyo ke jawab, ke answer, ke babarok ki ai kalong job tahu teman. Kira kali ke ka daw. Wong wala nga syong katsan minute. Pi nga mga syong tan. Re nga shoot yausdi ujong na. Ubalalon na. Kanang bangalaban pom si buon gidi. That is a success story. Kata ka di ka jing job ka bakraw, ha kata ka jing yale. The secret of success ka lang. Usyong. Ka portay kayo tiyak langay. Ki spectators ki pet kay. Yo dan lesay ka bakren benyo. Dre marway udem. Man shoot yusdi. Man penep. Kadaw ka lang. Man on kambun kiding. Kano na pernah jom pihan ka step na try shoot pendap usdi bukan jam sim jonga ngalalun try hawai kendo iki paralok kim dan shoot ka jing sngau ka jom ka jing im ka jonga nga ai mi ka step shoot pendap ka jing im ka jonga dan my spiritual ex will be the one that got the life to bring the souls to you kan ka step ka bu try bu ka don hot ka jonga kan jing kali ka baar Pila ban keli, menu ngapenlut ya kapor jong aban syong haki kejat ke jong Jesu. Song thuak maroi. Kala ka bomot akan ke step turai khot ya pi. Lada pila long bashir hem, pi share ne em, pi thu ne em saki weipat ya kata ka jing shir hem ka jam sem ya kata ka jing pen em ka boleh ai ka jing ka jong pi. Bar ka jing keli ka basa kolong. Ki penta jong jing em jong pi. Dan kamban shoot penap akan step. Yo lese ke jing duai pila telat. Ai try shoot penap ke jing duai. Ki area ki pila telat utrai wong ai kita hanga. Hang ke step shoot penap. Namar wong kam dei ka bor is not the power. Kam dei ka bor, ni ka energy. Same Solomon wong dei ka jing sta. It is a wisdom that comes from God. Kadi ka jing start ka ba one no blay ka bala bangin job. Yaki mensim ki bakodor ban ki jingele ka jing ka jongi hato ka banting kali bakhado hato ngidan em ka jinget ba jing kmelinti bo boleh le bakam kraw ka jing ka jongi
Hato pidang don nem hadukan ke step nong try. I still have hope. Ngadang don jingkermen, ngadang kemilin ti try klem jing artetin banganyo I dan kena samla gerang wat hikam gejam. Dan kena samla le segi belaya jepule you fail pila hap pila samla job. Dia try wong kan ke step wong. Ra should penep ya kata kajing kemilin ti ka jong pi da ka pinget teli how try. Try you will do great things. You will do great things in my life. Kata ka jing khot ka jong try ngin ke step. Kajing shoot pendap ya kajing em ka jaman sim ka dan kam hangi kalong. Hai kajing khot. Habang ala perkhat bah ka benta ka baar kam mem shu tang kendian. Habang ya pen ya dei bah ya kajing shoot pendap ka dei ya ka rashi. Ha ka ba kelengkha ka la berli dan kaman shoot pendap an ot yau kau. Hakabala wan penwandur, hakabala thu yangil, hakajilong jing em lama kis gospel yonis kelunong besau dekat balai pesan, hakabau Jisu ong ya kita kemudian hasnda jong urang kat kesenderan hakabau ya kendu ya kanong samaria hakapung pukri tong hapo sikar, wong lift up your eyes wong Jisu. Sapuli itu dekat ke balai pesan, wong pet ya ki kemat kemet ya ki kemat ke jongpi, suap hilik ban ot. Lift up your eyes to heaven. Suapin let, hagata ka harvest ka jongpi. Kaktin jublay ka ong ka harvest kalong plenty ka bon. Kinong tre ki kandiat. Nri klem semong di order hagawi perkaliang. Bon kinong tre dan harvest amday kumta. Kajing kot kalong ka bon mapi kilong kinong tre. Ani ka step. Ang try am ready. But suapan let ka harvest. Hadin pala sharpen yang iu try wong lift up your eyes. Penya ki kemat. Namar hakum kata kapor laong. Hakabu blay ya kendu habu Jisu ya kendu ya kanong sabaryang. Barong itip. Yohanes kelenong besar kat banyu pra. Kade kapor kapal pen palang ki jemut perkat kajungi. Hakabu ji ke begini kinong senran kajungu kilong concern ya kajing bam hakado. But Jesus riu trajungi concern ya kanong sabaryang. Concern about people. Kinong senran kajungu kila concern ya ke bamenta. Dia try jong yulong concern ya ke eternal. Ya ke bom jukut sepule de filik pa siyeng hang tu jeng puli ke jong pi. Bro artli kidan haga juk ke scenario ki senran rengkat bo Jisu. Dre ka rukam baki pet ban skutu. Kalong kaya ber. Kadau kalong makim semlayo ya Jisu. Haga ji mot perkat ke jong ki. Ya ke ibu kwa ya ka donot ke jong ki. Kalabun kaman pen yang bam hoi kalong badai. Ang kaktin kajong belai. Kalau bun kamban belai, ek kabayo I dikik kemat. Nama kajing kot kajong I, sitiu pol jeng Efesus kalau menrewet kot kebakat ar. Am daya kesnam bat kado, andre je bo jeng kajing dum. Haki jaga meneng, haki ni kesengi kementang. Kajing kot kalau nggak bekerki, sitiu pol jeng rum, kalau nong kebakat lai, kada kot kebakat way wong. To yang joy na kabayo dia. Wake up from slumber. Hagan ka step utray ko ay ngi kanod na pring jong ingin respond ka jing kot ka jong ka step. Kambalar way wa trapen kop yang ada ka dur ka jong me. Sharpen ya ka jing ade jong abat metrai. Sharpen ya ka haga ktin ka jong me. Sharpen yang haga jing duai walang consistent. Sharpen yang haga jing long witness ka kerteng ka jong me. Sharpen yang bangan kemilan ti ki bakraw. Haga jing im ka jong me. Tungi duai. Try jisungi aingu imekan ke step melakar kuingi ko try la maka ktin ko bakodor melakot ingi try kan ke step ko try dan apa yang kun samlai bawana ni ko por ko try ki balunyo haga jing em ka jamesim ya rabi ki bagan ko kubor ni ke step ko try kin mi nang ne ye bang la kdo ngi le thu rum ka ktin ko jome men yo ban ai bor ki ko try men yo ban sot ka jim ko jongki makin mi nang ni ko try ban pendon kam mi ki ko try maka jing le jongi ko try kalong ka kmat ka jing ot kalong ka bala berli try to khot yang ikut try Yesu ai ka man sim jong ikut try ka baran ka jia dei ka ba jan ban me ka ba klan ka balong ka ba em ko try am dei tang kata try ban ngam jeleu ha ka ktin ka jome man long ki sakhi ka ba bha ke jome ban em ha ki jing duai atrai ban pelut por ki jing em ko jongi ban khmelen ti ki ba kham kraw anda ba mela khot yang ingin pet cha me try om dei sha ka porthei om dei shanor try ha bang selej ko try ban pendap ya ka jing khot ka jongi try pendap atrai su ya ka
por ka mila ai ni por ya rap yang ya try ka jing rap belai ka jame ikon samla ka sngo ko try kini ban mahat ki jing kerku ko try dan pren ki bawat iki kam ki jam ablai lamba kini ki bang ya ban kren ko try menang pen thamai bor menang asu sho ki ka jing start di sampang kin job ko try ai ki ka jing sok ka jing kamen ki ing sam kin dap da ka buram belai ka jame ki don hot ka jong ki kin dap da ka jing e nyame mat kerpang kin ai ya ka por ka jong ki ko try ha ka ban mane ha ka ban duai ban wat ya ka khamat ka jame ablai nyai ngu ko try ka por ba mela ai yang ikat ni ko try ada kemesim ke besngongu kutrai ke buram berkejing kerok karong seme ya iloring kat kutrai kejing seng ke badang sa berkejing syakri kerpang ke Shillong district jing seng samla kutrai abakin ya kerpang irong ketkam kutrai ya ai ki kejing stan nang ya ai ki kutrai nang sharpen ya kejing ya tray ke jongki ko mame ong ki kita proverb kalau nang ke bar punya khat bukan ya kutrai man ya shut unari kanar kum ta we ye we pat kutrai ha kejing tray ke kam ke jong me ya rap ngin la man penep we pat man pen bha man ra ke buram ga jame ko try loreng kat ki kun samla barok ko try instel he ki atrai ka man sim jo ka jinge bat kin long kham khra ka jingem ka jong ki ko try kan impact ka generation jong ka jingem society ka jong try ngai ka buram ka jingo ya me ko try ikini barok ni dua ka kerteng ka jong jisu amen ublem ta ka buram ka jong amen ngai ngu yu play kini ka step jo ni ka ski ning ba mit sim ko jong u odor kan lambat ngi ning ba kini kejing syakri berkham tam, kembang kini kepo pakai kenta, bawa lawan lam ya ka keti ke jong blay leng bawa syakri jong iba shine iba span bor, ngangu umta jong iru blay blay open kurku, oyo banyalam oyo open kurku yang iwe piwe, anget ngi para sama barok ngelayo kejing kurku, hakan ika step jong ika sengi, de shua pengin poi coba wai nak kejing syakri ke jongi, ini yo kejing pentip nak kalian kejing seng samla district Shillong, bat nak kalian ka balang. Nah kalian ke Jaseng district Jaseng Samla, kai kublai lang ipi baro, ki para Samla, kilong kemi kilong kpa, bat kumjuru iki pastor, ya evangelist, bat hani kepor kam tame i sespan, ibla ai ke kubor, ke bayab, bat kepor menta, bat kalau ke jingker ku yang i ladang i sngap ha, ya ke kubor na ke syakri jong try. Nejiseng samnaru ka ai kublai ya ka balang hang ne kebla sim kerpang ban pelut ya ka bor ya ki jingdon baro bat ban pendiang ki junung kam baro khani ka por ublai unang kerku ya pi ka balang hang ne halo ba nongse ti ki jing kumna ki long kumne la sibet ka jiseng ha ka por sibich tang no phais ni inong ilam jeseng indai ba bari kupar lengdo pulis dang baduai kong joyfulness rani nikijing roi kerpang inyo na jeseng samla so rengkam bat na jeseng samla lumba nongse inong kren indai doktor merostar rani tangkini jumta nam tau bromlai amen. Yang ni kepo nak liang jong kebalang jong lay lumu ba nongse bar ke benengkong ngi aingu yul play bolong ringkat bat ngi hang ni jiseng youth conference jong jiseng samla district Shillong ting ai kublay pi para samla baro kiblawan hani jiseng hani kebalang ke jongi te kalong sa ke jingkerku ya ke jing sakri ke jing lang baro kum ke jiseng samla bat kum kebalang ting ai kublay nam taki pastor beron rangkapan ni bas pain belai ke kubur nak tiang nuzum belai ke rangba ke longkeme ke longpa kamta me pi kun samla ke bagani ke youth conference ke kerpang nak pada jongpi patu belai untuk kurku untuk rangkapan pi langba joni ke youth conference be pilih pa besi yang ke long pinjau bandra si ke jurku ke jong trai tiga simptip nak liang jong balang ke long ni nam tak balang hang ni nam tak permit jong balang dia lumba nongse Kejing seng dong hari itu ban wan, hak dong mingi ke long yeng jungkong Virginia kain, hak dong sengi ke long yeng juba bante lang majau, par ke dong sethi ke long yeng jungkong nolbi tralen hujan, ngarong bang sesisin, hak dong mingi ke long yeng jungkong Virginia kain, hak dong sengi ke long yeng juba bante lang majau, par ke dong sethi ke long yeng jungkong nolbi tralen hujan,
kini kita seng kilong paro akapon rusteng zanmet belakar pai prabai kat ibala nak dong bani poilang sakini kita seng. Di kumbang ilio urban pen tip hari ni kita tiup beladap bana kaleng jong ke balang ila rai ke ban penlong ila coaching kelas nak mendaki khon samla jong ke balang ki khon jong ki prabai ki berangwat ki kam ki jam ke jong ki tiel pen krek ni ke coaching class nak berada jong ki haba pinle banyak ki competitive exam ki prepare te ke balang dak jing sokhya habede ne ke bentang ila rai ke ban penlong di coaching class bat i jing plut baro ki bon on plut dak balang te habede be kanel kerpat ki kme ki pa ki khon samla ju balang ki bron jing tmu ban wan ban sim ye ke ne kabu kabu ye ke balang kala penkra ban pelong ini ko coaching class pin ai ki keteng ke jong pi klaban ai tri jong seng samla chairman seng samla lane rangba jong ke balang khrang ban kaleng jong balang pangin dio banya sekmat habede bat ke ne ke benta te ondalwai ke ne ki seng kerpat pi baro ki besong ne po yemane mo baro ni yo ki di salang kini besong ne po yemane ni harlang seti po ground floor jong ke yemane ila pengkra ki jaka song nak bada jong pi begitu ki badan po hall pila ban song tu ki khon samla ki sawan ban sam ki jong kam ki jong pi ka jaka ka ma fi song bagi sing kerpat ka long ni bagi dia mah dia trelang beli ko ngo ya kai baga balang ka ban be khrang bagi ke baro ki ya be guarantee tangi ni jim tep tu ben kru khul bi chubo nam ta ki chik pen tep te ang it's camp mangi kum ki pa pra mangi nya bu e ke ba ka balang la patha ngi ngi ya bane wai no ki jing sakri jong e ki ka step jing ni ka ski de ka mangi sno lang bu no wai shaman sim ka jirwai ka ba shi spa lai pusau ka jirwai ka ba shi spa lai pusau ong sha prang ngap utrai ong shaneng slaying sajrong in job na mau try kapten ong kni nong shun upet to slur shatma bala pen klein da ka bor jong utrai ngin job shisha hadu bo nong shun unda phet yap tu nong tur penslur ka jurai ka ba shis pa lai sa saje sing akar pa du pai lang jong try tu ni yang lang nya roi ka ni jurai but hada dit ma da pen ni ka jurai saje sing asu ba ba khot i nong kren ka pen yo ban kurku ban wai ka ni jing sakari ka jong Shaprang Saputra Shaleng Shalaye
Loringkat ban ngi try. Ye kan ko pojing syakri ban ngi scam. Ye ke bangla pendap try men pediang soba khamat jome. Ye loringkat rugum ju ko try ke jing sing ke barang sa. Mare ko bawai no to da ai be ke jing it ba ke jong blai bu kupa. Ke jing ye ke jong Jesus Christ ke bu try no panim ye jongi. Ringkat ke jing slok ke bathiang ke bahon ke pensai bor jong sim bakho. Kini berolai kalau ringkat bat ngi ringkat ke jing seng samla district Shillong. Merki banget barok ke badan saurong setlak ke pertai. Nadu mentah sebom jekut ngi duai. Amen. Halo cek. Aku baga balang kalau apa krem tak syas ngi nam tajungi. Dia ngasuh baban kau di ba inbox ya ben ya ban. Duai ban kerkun tan ngi. Tungin bo chin wai. Ablay ku pa jungi baham neng se sin pan ngi aingo yame lala ban plat lang ngi kani ngasop ngentang jongi ban lam kijat kibutlot kijongi traji subi ingwan ban duan ban kentang neng ka bam ban kret neng ka balang traji subi to pendap penbiang mami traji subi kin kam barok traji subi to deker khu ki para bangaj barok ki bran hang ni man la kliwiang barok traji subi to deker khu kerpang mami kin kam barok ai ki bam ki bangin bam ru trai kilong ki babit ki batai ki met ko phat jungi to dorong kam deker khu traji subi kertang ji sunong tem jungi ko amen.